Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ki arngut ki rangbah kiba dei na ka shnong Nongrim Warding kaba hap hajan Thlaw, Lawbah area jong ka Mawsynram constituency, ki la mynsaw jur hadien ba ki la shah shoh ha ki nongkyrshan jong ka seng National People's Party, kaba la jia ha ka por 8 baje janmiet ha ka sngi Saitjaiñ, 23 tarik u Rymphang, 2019, ha ka shnong Kamarphil, kaba hap ha Dangar Police Outpost, East Khasi Hills. Kine ki arngut kiba la mynsaw jur la tip kyrteng kum u Bah Dapbor Lyngdoh, 42 snem ka rta, bad u Bah Bitlang Jirot, 30 snem ka rta, na ka shnong Warding. U Bah Jirot u la mynsaw jur ka kti kadiang namar ba la kheiñ ha ka jingshah kyrdem bad tied da ki kynja tiar, nangta u Bah Dapbor u la shah dung da ki kynja nar na kpoh bad la mong lut ki dur khmat bad ki kjat ba la shah tied da ki dieng bad ki nar. Hadien ba la ïoh jingtip ki pulit jong ka Dangar Police Outpost, ki la wan ban shimti ban phah sumar ha Dangar PHC, bad namar ka jingshitom ka la jur, la rah noh ïa ki ha ka step jong ka Sngi U Blei ha Civil Hospital Shillong. Ka jingjia te namar ba ngi ïa shong ha surok. Te ngi khlem pyrkhat, ki briew ki ïa wan. Ki mar shu ïa wan ki poi ha syndah jong uto u driver ban kong. Te u wan thap beit ïa uto u driver u kura. Te hadien nga don lang hapoh kali. Te nga ong balei shu thap noh, shu kren, kren noh da ka ktien nga. Te ong balei me hala. Te hadien te nga mih noh na kali. Mih noh na kali te shu sei da ki die, ki sei da ki siej. Shu ïa bom. Te ïa bom nga te ngam thaw shuh. Ïa nga da la bom, ta da la bom, la ngiah tu ka bom, te sa kyrjat, te sa kyrdem. Katno ngut phi don na leh phi? Ngi don 20 ngut. Kita kiba shoh ïa phi katno ngut? Ni ngam lah ban ong namar ba ïa bun. Ki kren Khasi, ki dei Khasi ne Garo? Ki dei Garo, tangba ki kren Khasi ruh. Ki nang kren Khasi. Ki don lang hi ki Khasi ba. Ki ym wan hajan, ym nud, namar ngi dei Khasi, ym nud. Ki thuh kita ki kren. Namar nga te ngam da lap ngam ïa kita ong ki Khasi. Namar ki ïa shu ïa bna ki, ki thuh ki Garo. Namar nga te ïa lade ngam tip. Nga don hangtu te. Katno baje ka jia? Ka jingjia tharai ki por kumta 8 baje. Shu noh 8 shiteng. Ka dei kata mano ba ïalam ïa phi ban poi haduh hangne hapoh Civil Hospital? Ïalam nyngkong na kata ka jaka dei wan ki pulit na. Wat phi ha tu ha Dangar. Dangar ha. Nangta rung atu ka. Ïoh. Nangta sigi sa rah biang rah shane sha so shane sha Civil. Mynsaw na ki mynta ni ka met. Ka ngi nong kumno nong la men la pang lut baroh ka met. Ngam sngewthuh sngewthaw shuh. Baroh shi met baroh shi rñiang. Nga mynne miet nga leit sha shapoh Snohtala shapoh Kamarphil. Nga leit donkam bad ki paralok. Te ngi leit na hat Mawdon. Te ngi mih na hat Mawdon la dum la kham miet te ngi leit sha shapoh Nongkri, oh, shapoh Kamarphil Snohtala. Te ngi poi hangto te ngi ba ngi la miet te ngi phah shet ja te ki nongtrei te ki dkhar hangto te ngi bam jam mo. Te hadien katto katne pat ki wan ngi mih jong ki briew jong ki NPP. Te nga ngi ithuh nga kren ïa ki nga ai khublei. Nga ïa ki ban namar ba dei ki ithuh dei ki leader jong ki NPP. Te hynrei ngam tip pat de. Nga mar shu wan kham shen shakhmat pat de nga wan ïeng kai na kham shen shakhmat wan wan jano. Ki wan ki briew shi kynhun bad ki kali bad ki sumo ar tylli lai tylli. Ki rah da ki ding da ki siej da ki lyngka da ki nar. Nga da mut ba ki dei ki volunteer ngam tip ba ki dei ki wan shoh ïa ngi. Te nga i ba bom ba kynjat shoh ïa uto u khun uto u hynmen. Te nga la ïarap hangta, kynda nga por nga la ïarap pat de. Ki bom ïa nga da na rot na khawah. Bom na khawah, bom na ka khlieh, bom na budlum na tyrpeng na ki lapong. Te nga klon ki kyrdem ïa nga, la dep kyrdem ki tan sha pynthor. Ki ong ban ïa pynïap noh ki sei da ka wait ruh da ka tari. Hynrei nga don bok don ïeit Blei nga ïohi nga kynjin noh ïa uto u Garo ba u dung ïa nga. Te hadien kata pat de ki dem ïa nga, ki ïa teh ïa nga na ki kti na ki kjat, ki ïa thep hapoh kali. Ki ong leit leit bret noh shapoh Umpung. Shata sha wah Umpung ki ong. Leit pynïap noh syndon ïa kine. Ki shu wan leh kumta ïa ngi, ngim don daw ei ei bad ki. Hynrei ka jingleh kine ki briew jong ki NPP pat de. Haduh katne ki khuid ïa ngi ngam tip kaei ka jing. Ki don lang Khasi ki Garo ruh. To ka jingleh jong kine ki Garo kam wanrah ka jingpher jaitbynriew, long kumne. Oh, lada ka long kumne te ka la don ma ka jingpher jaitbynriew ka. Ngi na ka liang jong ngi ngim sngewtynnat, ngim sngewtynnat ba kane ka jingleh jong kine ki Garo ban kin leh kumne. Oh, ha kaba ïadei bad kane ka election kim dei ki ma ngin ïa kput ma ngi para ma ngi ma. Ka jingshisha ba ki leh ma. Ki don kiwei kiba ïaleh te. Balei ngin ïa shim kabu ngin ïa shoh ngin ïa pynïap para ma ngi. Lada ngin ïa sngewthuh jingmut ka ba ngi kyrshan ïa uno uno kyrtong. Kane ka dei ka politik. Ki teh ïa ngi ki thep hapoh kali. Te hadien kata ka tu kane dang wan lap noh sa da kiwei pat de ki briew kim shah ba kin rah ïa ngi. Phi ong leit bret leit pynïap. Sa shiphang pat de ka da pat tu kane wan poi ki pulit. Wan pynlait ki pulit. Ki wan ki pulit hapoh palat. Ki wan shaw ïa ngi. Ngi don kumba 13 14 ngut. Te hynrei kita kiba don lang bad ngi ruh. Namar ma ki ruh ki la ting ki la rat ki tiar ki la phet. Haduh mynta don ki bym pat lap ki briew jong ngi tip. Ki shah pynïap ne ki shah shoh ne ki poi shano shano ngim tip. Ngi ki don ar kali. Ki kawei ka auto bad kawei ka sumo. Te jingdon la pulit phi leh kumno phi? Ha? Phi, mynta katno baje phi poi ha palat? Nga ngam sngewthuh shuh namar ba nga la ïap ler te kata ka por. Ïarah shuh ba la ngam tip ei shuh re. Phi mynta sa na kaei? Na kane ka shadem, trai kpoh, ki lbong, ka wah, na ne bud lum. Na khlieh ruh.